Soitan kaba u ong ïa u Adam bad ka Im. और शैतान कहता है कि कोई बात नहीं, अगर आप एक पेड़ खा लेता है, तो यानी कि वे विचार करता है, कोई भी मतलब बुराई काम करता है तो कोई बात नहीं। इसी तरह शैतान ने भी हवा और आदम से कहा। Dei u Soitan uba pynthap met ïa phi man ka por. Okay, kam lei lei, thik kiad shibun shibun. Kam ju don ka dujok. Kam ju don ka jingïap kaba shu bymjukut. Kam ju don ka jingpynjynjar. Kam ju don ka jingpynshitom. Em lei lei bah, em lei lei kong. Enjoy ka jingim, kam lei lei. Phin ym ïap. U Soitan u ong kita ki kyntien ha iwei pa iwei. Dei namar kata ka daw ki briew ki eh ban kylla, ba bun ki briew ki eh ban phai sha U Trai. और इसलिए इस सब चीजों को शैतान देख के हम लोग यानी कि लोगों के लिए वो तालू बनाता है और वो कहता है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, इस सब को लीजिए और खाइए। Ka ktien jong U Blei ka kren shai bad U Jisu hi u kren shibun ki dkhot, shibun ki jinghikai kiba u ong shaphang ka dujok ding, ba ka don te ka dujok ding, ka don, ka don. Dei namar kata ka daw u kren ïa ka pharshi shaphang u riewspah bad u Lazarus, ba ka don ka dujok ding. There is hell. Ka don ka dujok ding. Bad hangno ngin pynkut ïa kata kaba kut jong ngi? Lada ka long ha paradise, hapoh bneng, lane ha ka dujok ding hangtei hapoh ñiamla. और इसलिए परमेश्वर का वचन में दिखाता है, कहता है कि नरक है। और जिस तरह से मतलब लाजर और धनवान ने भी, धनवान का बारे में मतलब बताता है। Ka jingïatiplem ka jong ngi, kata ka conscience, ka ktien phareng ïoh, ka jingïatiplem. जो हम लोग का सोच है, ka ïathuh ïa ngi ba ka don te ka dujok ding. यानी कि जो हमारा सोच है, वो कहता है कि नरक है। Nga ngeit skhem ba uno uno u briew un ym leh kano kano ka pop, ban ong pyrshah pyrshah, peit nga uba khalai, nga uba dih kiad, nga uba, un ïaleh shuwa da kaba buhrieh. Namar ba ka don ka jingtiplem ha u ba ka don ka jingbishar hadien ba nga leh kiei kiei kiba sniew. Lada nga tuh, ngan don ha jail. Lada nga dih kiad, ha, kan wan ka jingpynrem ïa nga, kan wan ka jingpynjot ka ïing ka sem ka jong nga. यानी कि कोई भी व्यक्ति मतलब आमने सामने से मतलब पाप नहीं करता है, यानी कि मतलब छुपके छुपके वो पाप करता है। Naduh ba dang rit, ka ktien U Blei ka ong ba la kha ïa u briew ha ka pop, lane la pun ïa u briew ha ka pop. Naduh ba dang rit ki khynnah ki khyllung, ym hikai mano mano ban leh pop. Uto hi u la hi sdang ban leh ka pop, suki pa suki, suki pa suki. Bad ka la poi ka por, ynda la poi ka por ba la sngewthuh bha, u la shim hi ka rai ban leh ka pop. Ym donkam shuh ban hikai ïa u ban leh pop. U la shim hi ka choice, ka rai ba un jied ba un leh pop. और बाइबल में कहता है कि मतलब जन्म से, यानी कि हम लोग को पैदा किया गया है मतलब पाप के द्वारा, और धीरे धीरे वो बच्चा मतलब